Namar ki babun ki pajba ki dangsa umdum ya ka reservation policy but ya ka neka roster system kaseng voice of the people party kan penlong ya ki jingelang pajba ban ai jing pensyai ka patikna ha ka baya dai ber ka roster bat kumju ya ka jing ko ha ka policy bahakam ka jela ka balawanra ka jing du nong ka bakrau ya ki khon samla haka kala ka bandengkong ka parti kan penlong ye kilai tali ki meeting kat kum ka jing penbej bala kedeu haneng haka khat nyau trik benai basau kan penlong hamadan he maulai ka por ar beje no phaisngi haka khat kendai trik benai basau kan penlong hayang musyang jowai khat ar beje chitengsngi bat haka ar peu trik benai basau kan penlong hajayau haka por ar beje no phaisngi kumban chupan kan mau ka parti ka haban shim ya kani kalanti ban penlong da ki jinglang pajba dai namar ka jingle bom sutnyu jong ka sarkar MD itu ya ka jingker pat jong ka parti ban penlong ya ka dorbar bekerpang jong ka Meghalaya Legislative Assembly ban yathir ya kani ka mat badon kam ka jingkuman jong kani ka sarkar ka panpau chna ya ka jingbom salia ya ka jingcha ta jor kisamla kasi jantia bat kisamla badon jingduna hagar khotmen shushu ka jingbom khot ya ka dorbar kerpang kalong kumbanyu deuthala ya ka jing dorbar hakaba dei ka chaka ban ya kren ya kimat ki jura ki bakta ya ki pajba da ki nomi khaman bala jedhi da ki pajba dei halor ki tei ki daw bala kedeu haneng ka voice of the people party ka habban penlong no da ki jingelang syabar ka jing dorbar thau an kat ba nang penslem ya ka khmi biang ya ka roster system ba ya ka policy bahakam kan nang konton shu ya ki jinge ka bangil dep ban mat kumta ka parti kala karpat ki pajba ban ya mi renti lang banwan ban sngap ya ka jing pensyai ki nongelam jong ka parti halor kani ka benta ha chibun nangi ki pajba ki khon samla ki long kmi ki long pa ki bom pat singuthu ya ka reservation policy kumnu ka kta kan ka roster system ka voice of people party kan penlong ya kini ki jingelang hak kumbala kedeu haneng tika khot ka wer ya ki pajba banwan ban singap syaka jing pensyai pajba khanang bangin singuthu ba ka ai ka jing kta ka pami na kan ka roster system bat kan ka reservation policy haka bha thungkam thungjam